swastik agro machinery kawan rak shapi ya kikor ki babon jat ki ban pensuk bat penstat haka kamrap kamrang jui kini kikor ki kenthop ya ka mini rice mill ki ban pensuk haka kam teriat kaba ka padi thresher ban pendon kam haka ba shok kaba ka power tiller lengba ka company ka ba bananam ka Komoko company nang tasa ka power tiller na ka company ka ba Kamslem ka Greaves ka ba Donru ka Jakashong ya unongnya lambat kiwe ki jajkor na ka benta ka kamrap kambriang ka swastik agro machinery ka Don Harani market Beltola Tinyali Persha ka hotel Nakshetra na ka benta ka jingte ba companya pila ban phone hakini ginamba ban pensa jingkat mau ya uwe na kirang yala kai football ubala bananam bha na ka Temri Bhoi district usamla Lambok Makri bamkwai hadwar ublei na kaliang ki bahi ngasem jong une usamla kila pelong da kalempung yala kai football ka badairu ka sen ka baar ban pelong yakum kane kalempung ka balatip kerteng kum ka let Lambok Makri Memorial Football Tournament ya ka balas dang nadu mentakas ngi ka khandai tarik ujamang ha ka madan yala kai football jong kasnong pahambir nongpo ya kane kalempung yala kai football ban pensa nam ya ute urang yala kai football lawan ban Plie Pyrda da uba Opel lengdo uwe na kilongsan jong ka raj nong lengdo uba lalong kum ukongsan ha ka jingya don langru da uba Diamond Sengkli sketri ka raj nongkra lai don langru da ukpa jong une urang yala kai football uba Min Makri uba Sensi lengdo raj ka nong lengdo lambat kiwe kiri urang ba Jongi Yokuli Jongi Lambok Makri Balaklat no Nakana Gabati Laga Mesim Dong Gading Sukya Nadum Namit Nga Don Ban Tuapi Ba Kumukpa Nidang Gading Snow Si Sotumang Habagi Sedang Yakana Gatonuman Ndai Gapan Kemen Pat Yang Hagading Yawan Lang Dong Kini Dilok Rangba Kibangin Kot Soma Kibayadan Lang baru kemudian bani kini kepor ba nama banjir tinggi kepor kan bam kam tamai siges ba dan baru menjengi ba Opel lengdo ubadeu try jongi nandi ukul si jongi nakene karai belum siges kini kepor dukong puye kai na po kawan do nimla ban klet ya iba Lambok rambai ubani alam nanti banpoi sedu istiklop ke bahaya dari ba Lambok rambai besong masa ne moro lambai jong i ong yang ba Lambok don kasap dengan ikai uba banpoi sikmat ke lambai jong i lapoi lawat ke klub ke banpoi sedu silong wili kai nangkong napo waido bahin nang ta oleh kelas atar-atar nadu ba lapas ya kami treat oleh kelas silong ni kimi ba yudan kam su ban Plie ya ka jing dan kam jeng ka kelas dulu la tristom hi dak ba ile kai na ki klub ba per te ula join ka polis license aga kam como polis rodon hang te hapo polisu ka duty ju kalong ban ile kai football Baso tenak kelong bau dari 6 battalion nomor ba uti upia masih noi u syaga fast battalion mantenrung u ke klub football te haka dingrong u ke klub football haka siga haka fast battalion sedubok haka bagi dangwan praktis na pulo aja aksiden nanti moyong dia don lain tu dibat buat terbaik ke bersama kalau aksiden no buat ulah kelat kata hi kapor di don armut we nom saujur buat maubat ulah kelat no kata hi kapor de i bro de minggu be kijong blei kum ukongsan uba Opel lengdo ul ai khublei kerpang ya ki bahai ngasem ki balashim ya ka sinjam ban pensaknam yala ukun prangsni uba deiru urang elakai ubala bananam bha hapo ka Temri Bhoi district bat ka jelahi barokawai ila boro ya kane ka tournament nakbata ban ai mensim ya ki wei pat ki khud samla jo kane ka snong bat kane ka than ke jongi ila pe kane ka de ka tournament ka baar ila ong yangi te kickbox yang i ba inang ya sekmat ba ban ai kane ka jing ai mensim ka jongi ba kini ki khun samla jongi kin long ki ba split ban yele kai hak kini ki madan ki badan hapo lagi jongi jaka lagi jongi snow
ki kun samla bi ka sports ka de gawe na ki banta ka badan kam tam ha ka de ka jup ka jungi menta bat ka ba pau tam ni la bano te ha ju ka por de tang ka ba pentibit ya hi andre ka airu ya ka met ka phan ka ba shat ka ba klain i ba ha ki ka de ka jup ka jungi ka ba menta ki breu ki banang ha ka sports la ka long ha ka do ka bentaru i shemba kila ban kila ban imjak po da ka baile kai sports de ngomong ki bat ele tang ka kila kai sports nei ki jim kuler ka badan kam bat ki kamru ki long ki badan kam Chai.